Kumno ka ïew kong, ïew tlang biang hi. Ïa biang hi, malu malam. Nga dei ruh u briew ba poi tang shisien ha ka shisnem hangne ha Shillong. Sngewtynnat ïa ngi kynduh. Khublei biang sa shisien. Christmas ba la dep. Khamtam la ïoh ban ïa kynduh ïa ki para Khasi para Khara. Paralok ma ngi te bun hi ba ngi ïa bam ha khlaw ha sap. Na ki jhur ki jhep jong la jong. Te mynta nga don hangne ha ïew ha PV mo. Te mynta ka la dei la, mynta ka la dei ka por janmiet te ki briew ki la sdang ban ïa bun hangne hapoh PV. Te ma ngi pat ngi ïa leh vlog kumne. Te lehraiñ ne lehraiñ ngim tip shuh ïa kata namar lehraiñ namar ngi ju sngewtynnat ban leh vlog ban ring video mo. Kato nang wan ka kali. Mo. Nang wan ka kali. Wan, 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 wan. Oh. Umang ta te. Mo. Lah, lah, bot. Ha? Lah. Mynta ngi ïaid. Ïaid shi ïaid, ïaid shi ïaid. Mo. Te sngewkmen ba don kumne ha ka jaka sor ba bun ki briew. Nangta ba bun kine ki jaiñ kiba ki die. Lada ngi don pisa ngi lah ban ïoh kat ba ngi kwah. Mo, ngi kwah juti ne, ngi kwah jaiñ ne, ngi kwah mobile, ngi kwah bam ja ne, ngi kwah bam bur ne, ngi kwah ban thied ki sopti ne, ki patlun ne, kiba ngi kwah ban thied ngi lah lut ban ïoh ha kane ka sor mo. Ta. Nga sngewkmen ruh artat ba nga don ha kane ka jaka mo. Namar ba ka lyer ka ïapher shane, ka lyer Bhoi jong ngi bad ka lyer shane ka long ka ïapher kein. Artat ruh ka jaka ruh ka long kaba kham dait thah, kham palat ban ïa ka jaka Bhoi jong ngi shatai. Te kata ka daw kein long dang la poi shane nga sngew ba don hapoh AC room mo, hapoh kamra ba don ka AC mo. Kumno ka ïew kong, ïew tlang biang hi. Ïa biang hi, malu malam. Na? Ka kamis, eh. Katto na phi ïa ka ïa? Phi sa ko ïa phi ban na ai no hi. Ah, thit sa thit ani, thit ani no no. Ha? Sa shane na shano na, pa? Sa shane. Kano bidi so ko. Sniew. Hamlet ban ïa da ïa ka biang nem biang ka biang. Hai Mairang. Eh, phi wan ïew ne no? Phi wan ïew. Sngewtynnat ïa ngi kynduh. Khublei biang sa shisien. Christmas ba la dep bad ka snem thymmai ka ban dang wan ding. Biang la ni ma phi ban. Kmen paralok hangne mo. Ba ngi don hangne. Khamtam la ïoh ban ïa kynduh ïa ki para Khasi para Khara. Kam lyngkot ïa kane kong da ïoh ande. Ban ïa sngewthuh ko ka ktien. Te sngewtynnat haduh kano kano, ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Kaba ngi ïoh ban ïa khublei kti ïa paralok kiba bun ba wan ïew wan hat hangne ha Ïewduh Shillong hangne. Mynta ngi la wan phai te ngi dang ïaid lynti hangne hapoh ka ïong ine Bhutia. Bhutia ne kaei? Tip ka ïa Bhutia ne kaei kane mo te ngi dang don hangne kam lei lei. Tip ne ngam tip ruh ïa kata kam lei lei mo. Te nana kam dei kumta sa ïathuh ma phi paralok mo kam lei lei kata. Te ha ha. Ma. Ma. Ah. Bru ba shane de. Nga dei ruh u briew ba poi tang shisien ha ka shisnem hangne ha Shillong. Te ka lad ka pli ïa nga ba ngan don kum ha kane ka jaka te nga da sngewkmen eh haduh katta katta. Te ngi ïaid mynta mo. Te ka ïew hangne ka jaka ba don mi ka la sdang ban ïaid, ka la sdang ban snam ba ka ïew. I kong duh i dang ïaleh ban peit ïa kine ki jaiñ ki patlun. Ki mut ban thied na bynta ki khun mo. Patlun ban phong syaid. Patlun phong syaid kein. Namar mynta ba dei ka tlang te. Ïa donkam hi ïa ki patlun phong syaid. Paralok mynta nga don hangne ha Khyndai Lad mo. Nga te ngam style re, haba nga wan shane ruh nga wan, ngam phong juti re. Nga wan patlun lyngkot mo, patlun jaiñ ba la dep khet. La dep repair hi. Ka dei tang ka patlun kaba ngi la ïa repair hi, ngi ïa khet, ngi ïa suh, long patlun, ngi ïa long patlun lyngkot kein. Te nga wan da ka, nga shane nga phong nga wan da ka slipar, peit nga pyni biang mynta mo. Peit, nga phong da ka slipar shane. Te mynta ngi dang ïa ïaid lynti hangne ha PB. Ne. Duna bha ki nongleit ki nongwan, ngam tip paralok mo. Ki snem kiba nga la leit nga, haba nga pyrshang ban ïaid lynti na kine ki jaka mo, nga dap tang da ki briew suda, te mynta pat nga pyrshang ban rung hangtei ha Ïewduh bad nga pyrshang ban ïaid hangne ruh long duna bha ki nongleit ki nongwan mo. Ngi pyrshang kylli na ki dukan shane ruh ki ong ka duna bha ka ïew ka hat mo te. Ngim tip na kaei ka daw kaba long kumne mo. Dui la thait tharai. Rah snga ne? Ha? Ya. Rah snga ne? Khia kiti plastik ki don 5 kilo. Mo. Kata ka daw. Te paralok mynta nga don hangne ha dukan, ngi la ïoh ïa ka dukan. Ma nga pat namar la slem ngam ïoh bam doh blang shuh, te nga la order da ka doh blang. Te kumduh bad i Baduh pat hana ki bam da ka doh ka. Paralok ma ngi te bun hi ba ngi ïa bam ha khlaw ha thap. Na ki jhur ki jhep jong la jong. Te teng teng te. Te teng teng ngi bam na kum ha kine ki dukan kein mo. Te slem bha ba ngam ju ïoh shuh ban bam doh blang la jan kumba la ki san ne hynriew tylli ki snem ngam ju ïoh shuh ban bam doh blang. Te mynta ka sngi nga la ïoh bam kane ka doh blang. Te hangne ka dei beit ka dukan shi dor mo. Kam dei ka dukan ar dor ne lai dor. Hangne ka dei ka dukan shi dor. Phra phew. Ha ryngkat ka doh, nangta bad kine ki jatli, ki piat, u soh. Sukmen, no? Kan ïoh bam dukan shi dor. Ha ka dor kaba 80 tyngka. Te shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka video ka jong ngi, ngi ai khublei Christmas ïa phi kaba la leit noh bad nangta ngi ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh paralok ki jong ngi. Kyrmen ba une u snem thymmai u dei u snem jong ka jingkyrkhu, u dei u snem jong ka jingkoit jingkhiah, u dei u snem jong ka jingbha jingmiat mo paralok. Te hadien ba la dep, ngi la dep ïa bam ïa dih mo. Te paralok mynta, poi noh sha ba kut jong kane ka video ka jong ngi. Te ngin sa ïakynduh bad phi sa ha kawei pat ka video mo paralok mo. Ya.